Chipra Tent House. Ban penriam ye ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Bat shibun kitiar ngi aiwai. UMLA jong nong po constituency wa Emerald Bonds im menta ka step ka khatlai tarik upanai naiwing arjar arphoi ha ka singi ka ba ki pai ba jong ka shnong paham sim nong po ki penlong ye ka jing pen khoi shnong ulalej bani sim benta ha te ka jing pen khoi shnong da ka baula ai da ka jing rap se ka deng shnong ban yo penon kam ha po ka shnong ka thau bat ulai ru ya ka walk order se ka shnong paham sim ka badai na skim SRWP jong usnam arjar arphoi ka ba ar laksan pho hajar tengka bat kum juru ka song pisa ka basan pho hajar tengka na ka benta ban siu ya ka jinglot jingsep jong ka kalikit nyut jong ka shnong paham sim Laidon lang kinong ilam ka shnong paham sim kinong ilam ka parti kongres na nong po constituency bat kipaj ba shnong ka balai mi ha ka bapen khoj ya ka shnong Nang yalam undon terkat bat kinong yalam shnong na ka ban sim ke jingi ke jingi teli pinang pentelun ni kam jong shnong kinong song shnong kham kam ki badan ka benta ka ba khau ban te ka lawe jong ka dong bat ka sai ka shnong paham sim ke di ka shnong ka ba he hang ne hapo ka sor nong po be ke jingi Hidon ka benta ka bakraw na ka benta ban penitenat ya kaneka nong po taun hi barok kawe jana marga tang kentu kane kijing persang ke jong thi ban le khoj le suba haying hasem hasnong hathau kan long ru ka burom ya kaneka nong po taun hi barok kawe mar bang itu su biang kibabun ki jaka ki dong ki jong thi kibaran harut jong ni surok ba highway kinong lek kinong wan na keleng ke perthei na keleng ke jela na keleng ke distrik ki yai lengba jong ni ke jaka ye so sorong ye so kemen magajin persang ke jong ki ban le khoj le suba snong athau kalong ru ka buram ye ngi kinong yalam ye ki kinong song snong apo kanong po taun hi baro kani kamli ke sim ke ban kong ka bagi junan benta bathi haki snem ki beladep haki por ki beladep ni laju yo e kani kalat pani sakhilang bathi kanno ka pen kemen Abang ii ya ki pai pa nong song snong ki sim khia sephang ka khoi ka suba apo snong bo tha kilong kemi ki bi ki jongi ki badan ha gidong ba pher ha ka snong pam sim ni tiep liang ba kilong ki ba sim khia na ka banta ban pen khoi ya ki lenti ki sengkin harut ying rut sem ha snong ha thau na ka por sa ka por ki so kemen bani i ba ki ba bun ki long kemi ki long khma ha ka juk ka ba menta ki kun sam la Kilawan sakmat pensim kia, kumno ban penkuj, ye kisnong githau, tang kata, ni ban penkuj na do na ying na sem, ki kerpong ying, ki kamera set, ki kamera thia, ki kamera bam, ban komtate. Ki senglong kemi baper, ki bakentup ya ki village organization, ki SAG, ki seng dong jong ki long kemi, ki IVCS, na kui di ki group, ki bajudon na kisnong baper. Ni kijing na nang kela agi ni kijuk ki bamenta bat bangi sokren bani i ba piawan jakmat bat ka kongsan kalong ka jing kai ka jong phi ya ki khun ki siu ki jong phi bakin bot ya ka ne ka nuksa ka ba bhang hagi por ki banwan